Habakran cikilat pathai kubor menta kasngi halor ke jingja sa bom kinong trai jang ke jaka puli ke sin sevia ha umot nakaliang nomi khangat katha uba renek tan lingdot tongkhar ulapan pa ke jing susi halor ke ni ke jingja bat ulapan map nakaliang jang u sakinong penya jang ke ni ke skul dak ba ulakar pat bekin am khangdu ya ke ni ke skul na ke jingle ki runar ki bam shem la khenchu ya ke jing imbriu ulapan paru ya ke jing solam ya ke mensim baladu no a ke ni ke jingja ulapan ramjur ya ke jingle ki ni ki runar bot ula angru bakadon ka an kapan pensitam ya ki ni ki runar Shu ulai thu bana kaliang jong ula da bikendu e pat Friday di parish priest bat unlai hi dala di banya kendu pat yakinong trai ki blasa sho college umoi kapde college jong ka Jesuit kila sha ata kita kaling jong ku MA jong ka dong thai na kwa ul pa pa ba bangadon ki Jesukia ka Jesusi ia kena ke jingjia ka balajia hapo jong ka konstitusi ki jong hapo jong ka district ki jongi hapo ka dong ka than ki jongi ngim kwa ba pembili ki kinjia kum kajat bendreu mikwa ba kibreu kamrabar kimpet yangi kum kajat bendreu ko basai tende ba kicia kum gini ki jingle ki bundai ki jingle ki rusai na kwa pau kmat chupi pai ba ngidon ki suno musim adu kata-kata ngidan kwa ban promote ya tourism haka dong kathan haka state baro koi tende da kum ki jia kin don ki headline ha ki newspaper ya kena jing syak atak ka jing syak penyiap cu breu ha kena ki dong ki than jumi ngasngo ngidon ki jing snoret musim ba ki jing entertain bangila ban promote ya tourism watla blay drai kenap lakarku leng ba ka memoriang ka ba internet yangi ha ka ba ngidon ba ka la ka bu ban penkiu ka tourism tikan man ka tang karpa ya ki khon samla jong ka dong ka than jong ka state baro koi bagi nom sim ya ka bor ya ka anya la ka jong ka kti kat ban pen mensau na don niap ya breu ka de ka kam ka bal se kita kinong le aro kin babe kala nganget ba kita kinong le ki bala atak ka tu penayap turung trei nganget ba menta kinom kemen kin don ka jing sngok knyum ka mensim bat ka jing babe kala ban on chis balai ngalet le ka tu ka kam tena berkata ngakarpat ya ki khon samla to ngin tot ban bitar to ngin suki ban bitar bat ka babha e ka bang ko ban aji mut cha ka benreu kalong ba hakapor ba bitar pala ka bha wanom shim kanu ka action kata ka bang ko ban pasyap jingmut cha ka benreu sya ki khon samla jong ka benreu ba hakanu ka por ka bitar pala ka babha e kalong ban susngap no ja and don't take any drastic decision hak bakum kata kapor namar kapon hi kadon ka jingba be kala habashim kanu ka action hak por hak wabita kan ayu kini kon samla ki badon ka jingsukia ya kata ka jingwan tre jong ki beru ka banabar hak ini kidong ki thanjubi kan ayu bikin keren ka keten nadakin keren ta ka keten si keten ban ongi kita ki beru bangi ngimsha sa ka dong ka than kat kum kata ka jisno dei jong ki nangit paro itik beru kin burom me kata tendre ka jinglet le rudum hakamet hakayong ban sulet atak balet niap beru aku abang ki pakane ka dik ka jinglet ka ba kum ka jaj benriu hi ngim so tenat ka dong ka than ngim so tenat bat ka baar ka ba kwa karpat kalong ia ki authority kinong penyan jong ka college kene ka college ya ka bagian sedang ya ka jingtei menta bantei to ka girls hostel bat ki wei ki jingtei ngakwa ban ai men sem ya ki ba kim dei ban skoret men sem kim dei ban skote habai ki kendo ekum kini ki jinge nganget ba ka jing kendo ya kene ki jinge kan long kalat lenti ha ka bakane kan ro ya ka attention jong ki babon ka pa ban yo ya ka jinge trilang tenamar kata ai bersim ya kini kini punya jangan college bakim day ban smurit bersim no dan kim day ban perkhat ban weng no dan ban withdraw no ya kini kajing temu ya kini ke mission jongki ban set up ka college ya kini university hangtai ngila kemen kum kadong kathan ban yo ka school ban yo ka college ka babiang bha ka quality ha ka bagi kwelenti bagi khon samla jong ka tu ka dong kathai
Kapadang sa din, kapadang sa kendong. Kin yakio ha kajing nang kajing start da kajing don jo ka college ang tu. Tingis ngau no mensim bat ku unong hikmat ngalas nguting hada bang UI ki statement la kino peniat jo ka college hakaba kila pensange iki kambar khot menta ka college kila khangno kila pensange iki jing treiro dan magata ko pan appeal syakiro ba kinsngau bha ban reconsider ban resume biang syaki kam normally baru ban sedang biang ka college amar bang ai baki no peniat jo college kini ki sponsoring body ai bakan tip bakane ke jingle kamdei ke jingle jo babun bala kadai je ke jingle tang jong ki katu katne ki breu ki bom snotho ya ke jingle kam jong ka pule ke puthi ki bom snotho ban snotho ya ke jingle kam ya ka roy ka par tin mar kata nginnom ya pen bakan donno ka jingdu nong jo ka dong ka than barok ka we tang na ka daw jong ki katu ka dengo tin mar kata aku apa slo ya kini ya kita college kita school untuk bakin resume biang bakin sedang biang bat miru nak kalian jungi ki parasang partau ngar kumong ikmat so ban ai mesim ki bagi ya lang baki hakpor baro hakpor baki ki